Kabala pelong ban penkinit ha kapatay barakaway ha kabaw biskit ubaladi ha India sandengka utaw de biskit parleji kad bahakasa ar hajar laispa. Uway na ubriw na kasa ula keno bakitiar kiba penon kaman lakasngi kila kiudor bha kentup yo biskit parleji na India ula kiudor na mar kajingya chakmat katma. Kani kabala penkinit hakilat patay kubor kad ba katma kadang ya chakmat hapring kakasa bat Israel. Kala penkinit halor kajinglong jingman ha kabaka way na ka video balapan i da way na ubriw kaba ula tum ya lakajong kakun kabala tip kerteng ka Raviv ula airu yo biskit parleji. Uni ubriw bala tip kerteng Muhammad Jawad ula pos ha ka ex kajong u kani ka pos kabala penplu ya barok kinong penon kam internet bantip ya kajing kiudor kijing pam ha katiganong ba kabala ya chakmat da katma. Uni ubri ula tho ka ex kejung u da ka boong hadin baula upslim kaddu ngalayo yo biskit ubaka khun jonga ka Raviv ka bang e ha ka bakini ki biskit kila kiudor na ka iway ponsan pound cha ka ar pusau pound badru ulong bangamla ban kenta ya ka jingbam ka baka khun ka i e ka jingkhang ye ki benta jong ka khaput la lai banai benta la chu ai la tang ye ki jingdon kam ki bakong san e ban psai ki ar milian ngut ki pai ba no shnong jong ka Palestine.